Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Balei shu leit shoh, shu leit pynap khanshi na ryndang jong u briew bad byrngem pynïap ruh? Te kum kato ka jingleh ka long ka bym lah ban pdiang ha ka imlang ka sahlang bad ka long kaba beaiñ. Ka long ka jingleh kaba wanrah ka jingshong syier bad ka long kumba pynsheptieng ïa u briew. Te ïa u nonghikai bapli ha ka jingshad dei ban burom kein. Lada lap u leh bakla te ujor ïa ki bor kiba halor ba kin take action bad ba kin impeach ruh ïa u, kin weng kam. Te ban leh kumta kein. Hello parabro. Te ha kane ka video nga dap da ka jingsngewkhia bad ka jingbym sngewtynnat ka jong nga halor ka jingshah shoh bad ka jingshah pynap khanshi na ryndang jong uto u professor jong ka NEHU. Na ka liang ka jong nga ngam sngewtynnat ïa ki nongleh ïa kato ka kam. Balei ki nud ban pynap tiar na ryndang bad byrngem pynïap ïa u nonghikai? Yn jia aïu lada ki Khasi jong ngi kiba leit trei shabar kin shah pynap tari bad kin shah byrngem pynïap ha kiwei pat ki jaitbynriew? Yn jia aïu bad kumno phin sngew lada kiwei pat ki jaitbynriew kin leh kum kato ka rukom? Na ka liang ka jong nga nga pynrem jur ïa kum kato ka jingleh riewkhlaw. Lada phi lap ba u leh politik shisha te ujor sha ki bor kiba halor kein, khnang ba kin take action pyrshah ïa u bad khnang ba kin weng kam ruh ïa u bad sa pyni kein ïa ki sakhi ki sabut ba u leh politik shisha. Balei phi byrngem, phi pynap khanshi na ryndang? Balei phi shoh phi dat pynban ïa u? Kato ka dei ka kam ka bym lah ban long bad ka bym lah ban pdiang ïa kum kato ka jingleh. Te na ka liang ka jong nga nga kyntu ïa kito ki dkhot jong ka NEHUSU kiba don bynta ban shoh, kiba don bynta ban pynap khanshi na ryndang jong uto u professor. Na ka liang ka jong nga nga kyntu ba ki dei ban pan map bad ki dei ban sangeh ïa kum kato ka jingleh. Kato ka dei ka jingleh riewkhlaw. Nga lah ban ong ka dei ka jingleh riewkhlaw kaba khlem pyrkhat. Aïu kein kan jia ïa ki Khasi jong ngi kiba leit trei shabar lada kiwei ki jaitbynriew ki leh kum kato ka rukom? Aïu phin sngew, aïu kan jia lada kiwei ki jaitbynriew ki pynap tari na ryndang, ki shoh ki dat ïa ki Khasi jong ngi kiba leit trei shabar? Dei ban pyrkhat lem kein. Ym dei ban shu lyngkot ka jingmut jingpyrkhat, hynrei dei ban pyrkhat ïar, dei ban pyrkhat jylliew. Lada phi lap shisha ba u leh politik te pyni ki sakhi ki sabut bad ujor sha ki bor kiba halor kein, khnang ba kin take action pyrshah ïa u. Balei shu leit shoh, shu leit pynap khanshi na ryndang jong u briew bad byrngem pynïap ruh? Te kum kato ka jingleh ka long ka bym lah ban pdiang ha ka imlang ka sahlang bad ka long kaba beaiñ. Ka long ka jingleh kaba wanrah ka jingshong syier bad ka long kumba pynsheptieng ïa u briew. Te ïa u nonghikai bapli ha ka jingshad dei ban burom kein. Lada lap u leh bakla te ujor ïa ki bor kiba halor ba kin take action bad ba kin impeach ruh ïa u, kin weng kam. Te ban leh kumta kein. Balei shu leit shoh, shu leit byrngem, pynap da ki kynja tiar ba mynsaw? Kato te ka long ka jingleh ka bym lah ban long. Ka dei ka jingleh kaba beaiñ, ka jingleh riewkhlaw. Uto u nonghikai uba shah byrngem pynïap, uba shah shoh shah dat ha ki kynhun jong ka NEHUSU, Uto u dei uba la tip kyrteng kum u Alok Singh bad u dei u assistant professor jong ka NEHU hapoh ka department Hindi. Te na ka liang ka jong nga, haba nga ïohi ïa ki khubor halor kato ka jingjia, nga sngewsih bad nga pangnud, ngam sngewtynnat. Namar nga pyrkhat ïa ki Khasi ki jong ngi kiba leit trei shabar. Aïu kan jia ïa ki lada kiwei ki jaitbynriew ki shoh ki bom, ki pynap tari na rynda, ki byrngem? Aïu te kan jia ïa ki? Aïu ma ngi ngin sngew lada kiwei ki jaitbynriew ki leh riewkhlaw, ki leh kum ïa uto u assistant professor jong ka NEHU? Te na ka liang ka jong nga, nga kyntu ïa ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep, ïa ki para Khasi, ba kim dei ban leh riewkhlaw. Ngi dei ban long ki briew kiba shai te, namar ngi im ha ka juk shai te. Ngi dei ban pyrkhat lem kein ïa ki para doh para snam jong ngi ruh kiba leit trei shabar. Haba lap ba ki bamsap lane ki leh politik, ki leh ki kam kiba long pyrshah ïa ka kam ba ki trei te, ujor sha ki bor kiba halor kein ba kin take action bad ba kin impeach sha u. Te ban leh kumta, ym dei ban shu leit shoh leit dat, leit byrngem, pynap da ki tiar kiba mynsaw. Namar ba kato ka rukom leh ka long ka rukom leh riewkhlaw bad ka long ka bym lah ban pdiang hapoh ka imlang ka sahlang. Ka sorkar ka dei ban pynbeit wut wut ïa ki kynrum kynram ha NEHU, khnang ba kan don biang ka shongsuk shongshngaiñ ha kane ka skul bah, bad khnang ba kan ym pynthut ïa ka jingpule jong ki khynnah kiba pule ha kane ka skul bah. Kane ka dei ka jingkyntu bad ka jingai jingmut ka jong nga ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khie ban pynbeit wut wut ïa ki kynrum kynram ha NEHU. Te paralok, ngam kwah ban kren jrong shaphang kane ka jingjia. Te tang kine ki kyntien, bad na ka liang ka jong nga nga pynrem jur ïa kum kato ka jingleh riewkhlaw, bad ngam pdiang ïa kum kato ka jingleh. Bad nga kyntu ïa ki para Khasi jong ngi ba kin long ki briew kiba stad, ba kin long ki briew kiba sian, ba kin long ki briew kiba ïar ka jingmut ka jingpyrkhat, ym dei ba kin leh riewkhlaw leh riewdum. Namar ngi im ha ka juk shai. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh ba phi la peit ïa kane ka video. To ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.